Umju pencia syuk menu-menu kakam pla jong blay kabam jucia syuk menu-menu menta klajia piang hakawai ke star wilhelmina naga sinong rit hapo mesri kalalong kakam pla bha ba blay ulale hakane ke sister hakaba kala klat no ha usnem aichar kat khandai henrei la siam ba kamet jongka kam siam laput satya hakaba ki khmi piang menta upanai haka khat pratrik jong menta usnem kane ka sister klatre ha diocese jongka kansor hapo Saint Joseph jongka Mosri ya kane ka jingchia la ong da ki start wat nia ne ki anthropology ba kane ka sister ka long ka priu ka pakhut bat ka ba em shida ha ka jing em bat ka panlong ya ka ba ublei un pen kalai ka sha ka jinglong ru khut bat kane ka jinglong ru blei bat ka jing em ba bha jongka ka panlong ya ka ba kan kala khut la ne banlong ru khut bon ki briu ki tang shitip ya kane ka khubor ki la let ban tuai sha ka te ka yeng mane ban let khmi pnya bat ban wa let sakhi hi dala ki chong ki kmat ya ka te ka jingjia kane ka la long ka tak ka ba ka shin ka ba ansa kan salong ka ru khuit namar ka jing bam put kan met chong ka te ka sister wilhelmina ine sister idei na ka seng Mary Queen of the Apostle ha khat pratrik chong me la lap ya kani kamet chong ka pakam don kanu ka tak pot la ne kanu ka tak ha kamet chong ka